Kublai pi barwa ka keteng ke zonga ka dei Lamphrang si Nongphud. Ti ha ka ni si ka bamenta. Ngawan tang naru na selo, hang ni ha Nongphud. Tang na ka benta ban phak kha biu snyu zonga. Namar bangala abna bha shapang ka wei ka salon ka ba itnan bat ka ba khuit hadu kata. Ti kumta ka mensiam ka zonga kal akwa dik bangan yo ban rung hapo zonga ni ka salon. Baru ban persang ban phak kha biu snyu zonga. Ti ya men tang ni litpen. Dan ayu hapo ka ni ka salon. Baru ban persang ban phak kha biu snyu. Alia, wan bat nga. Marsan rong hapo jong ani ka salon nalatap te ka jinglingwa namar ba ngampai perkhat bakan longkum ni nada sngok men shibun ban yo i paroki ubrio ubachai bha kani ka di ka salon jong i kum manga yo i hakidor ki videos klame like kandia ru thik ka longkum ne manta pin pen ka jingkhoi bat ka jingpen bet yakitiar ka long ka ba itnat bha Kini te kia haba, bat kini kejuk ke pementa. Bagi beriru kila kam sutu ya ke jing koridor bat jing Nongphud sebagai salon. Iba rokiru, kelam depan selam, ila pensait kali, syuaba an kahab yus nyuk jonga. Kini kala pensu tenat bahaya nga, bat ngada sengau aram bat jat had bah habai pensait kali yang nga. Wan ban persang lam hang ni, ya ki keti bejam bat bani jong iba roki. Pensa hun, bat kemen shisha. Berapa sih kawan dalam itu? Summen kada. Dari go pun batang yang lima lang maksudnya. Wow, kan ada suhun. Bos nyu jong aru la wonder, bat itnat shisha. Kajingwan jong as kan ka salon, kam sim la long le na ai. Pat nam sim la babi wat tang khandiar ru. Tikum ta phiru. Bali phinang penslam.
Habakan ni ke salon kadan hajan jong pi. Wat dangau bana shilong ngalak ban poi haduk kani ke salon. Tikat nutam hili gi badan hajan. Book no iki appointment jong pi minta.